Sembut Menteri Rang Ba Kejelau Ba Preston Tensong ha kesimpali jong katayo ulabu Mawnongrim ban kentiu kerdano ek Surok Mawmaram nong teliau Maumi Maulendap kebajrong komba subway point sanar kilometer keban longru ke Surok Western Bypass ban wanra ek jingkulut jong ki Surok ha kenong ba Shelong. Surok Mawmaram nong teliau Maumi Maulendap kebayat ng ba syadu salat Umsaw Umyam kadai ke Surok kepala rembha jong ketenat Public Works Department kebayat ng ba ulum dingyay bat kene ke Surok kalasniu bha na kedau ke jing bom maramot labun bun snem hadu babun ki jaka jong ke Surok kela long kum ke Surok kendau kene ke Surok kadai ke balasna ban penyeso ya ke West Khasi Hills bat karib hoi district ban yat ki kali na pedang kini ki R district ban pensuk ru ya ke let kawan jong ki nong song snong kathan klam da don kam ban rung leng ba kanong ba Shelong. Ani halor kali jing sniu da kumentala jan don basi snem tam eng suyat ntip ni teng la ke kamro mo hab ya la kaya teng ban se teng per liu li te tong banyat ki kali ret minut su banyat la ka thliu la teng ni la jas nu jar plat phi banyat ni ginti kan teng don kam sim dawai ai ro chika bakin pang ayu kila nong jor su kham dam ki kin thai ki ba long armel li ten to jar kan bangin pang map la kali kiat kum kani ka Surok kali te ani ngibalik bawan man kita kan no kin jeng permet tambam ban sepi tembangi haban lek lek pan masngau ka jing du nong la palat bon sen ba teng ba kan sube company sate rom yo apsna we kali kamak sni par Surok te le kum ta ing we ya jinjar ni nawar ke jingjat jingyeng ke kali hadu ko no la du Umsaw hamoren dep sia du kalat umleng sia du Mawnongrim da ka jinjar sudah da ngila suya la kaya tang bom bese Belempang kali la sidu kada bayat kali kana nompoy bat kadu urtat na kamta jing sniu jong Surok pang di stem se ya la kaya kumta he hadu unda na ying hadu poy hospital ya ka bunang pang khandep la pang he man ta jing ter kan Surok ong jing kerpat ni te kerpat mau bikin ubah nyarap lem mo ngi kipet ba bikin bahalang ya Surok ini nama lagi yarap ini long kali kawan jongi kalau kamsuk mah ani ngi ki nong sunong tingin mikmat kim med kerpat ngi tingin kipet ba ngalai ngap sa ngi ngap nomor bangim nang yo pilai yo i yang jing sa ngi su wong ngi ki nong sunong na kalong na le i makalong ngi ka basni ko do ni ban kong ngi paj ba nong song chinong jong jelai hi brok away berkum juru ki paj ba jong ni ka thang jong ngi tip ba ka Surok hi ka dei kalong kum butlum nam ta ka roi ka par bat nam ta ki ei baro ha kani ka jela ka jong ngi ba ka chinong ki thang ka jong ngi te kum bang i menta ya kani ka Surok ba na du ka chinong jong ngi na Mawmaram hadu chite salat Umsaw khwan te ngi i dar ki jong ki khman ya ka jong long jong man jong ni ka Surok ya ka jing sniu ka jong ka bat ka balora jing shibun ya ki paj ba no chinong jong ni ka dong ka than jong ni kham tam ya ki paj ba ki badai next day ki than maulingot ki than lau mai bat shadu Umsaw khwan te ka jing sniu jong ni ka Surok ka lawara jing shisha ya ngi ki paj ba no chinong shene namar ba kelinti ka bangi dei ban ya tang san minute ka haban shimpor kumba shipolo ni khat san minute yangi tanah ka daw jong ka jing sniu palat jong ni ka Surok teng habadon ki bapang basitom kumbal ong mene hajaka bakin poisha hospital tang hapo shikenta ong no le se ka por kala ban chim hadu arkentaru na ka jinglong jingman jong ni ka Surok ka jing sniu jong ka Surok ha ka bakum ka ta ka khat kan long ka jing snusi na ka ta ki paj ba no song shnong le se na ka daw ka jing poislam hospital kita ki bapang basitom kila ban khlat no tang chiteng tiru tanah ka daw ka jing chempor plat ha ka let kawan ka jisni pete kala ngila aimat mentala sausan tasnam ka jisni jong Surok te ka bu jing shay ngi paj ba namar kham tam ka bu jing ngi paj ba kham tam ka pang stom
te bat kawai kumta kan te henry ngilak tho siga sorkar ding ba ka PWD jongkol sning tengi karpat yak sorkar ma ba kampan kloy no jing trai ting layo sngo bala don kata ka allotment la indam ta ban kontraktor na menta ka tu ka bangiyo kiyo finance ka World Bank tengi karpat ki bor sorkar bor PWD ki bawar bahalor ban yarap no kloy ban sinaik Surok ning kenang ba kan suk ya pai ba na sutong jong ni ka thai manang ni ki yat keleng ban poi siru stisha Mawmaram siru sipo so yang ha Kini ke Surok kadai ke bakong sanpa na kabanta ke jing kelut jong penong ba Shillong ke badan ni ke Surok ki barit bat ki bakapnya bat ban pelat na ke jing heng kali ba man la kasngi hakitan upper Shillong ke jing don jong kini ke Surok kalayarap ha hakisnem bala let no kat ba kini ke Surok kadang paka na marbun ki kali kamtam ki trok ket mar kilalat banwan ya nanong ba Shillong haba ki let Sharipoi district ni ki kali na ripoi ban let West Khasi Hills Henry nak jing sneo ba jing julor hajan silen ter jong kani ke Surok kala penlong ya barok ki kali na duk ki barit haduk ki kali heru banyat lut na nong ba Shillong bat wan rapat ya ke jing heng kali ke basir kai ha ka nong ba babun sin hi wat ki nong mi khmat ki jongiru kila sat yan na kani kelenti hakabawat u chief minister badan buram jong ka state ke jongiru chisin ulayat teng nang ne bat ma uhi dal ka jong ka khmat ulayu i ya ka jinglong jingman jong kani ka Surok te kawai na ki benta ka ba ni kum ki nong yalam shnong bat ki pajba nong song shnong hiru jong kani ka than jongi shene ni yo i bat ni tep bat kata ka long balada kani ka Surok ka long ka ba bat ka ba kham kelut lese kan long jing mentoi ba kraw ha yang ngi ki pajba no chang ki bana shkani ka than bat ha ju ka por kumbang itep ba ki babun ki trok ki yan nang ne bat la kani ka Surok kumbal ong la ka long ka ba kelut bat ka ba le se kan la ban weng ru ya ka jing dang kali hapos nong ba Shlong namar ba baroj ka tang itep ba jing dang kali hapo nong ba Shlong ka dei nak jing bun plat jong ki trok ki bakit ki mar ki ba per hapo jong ni ke jela ke jongi te bun sin ke mangol ong manga ki trok ba bun ki yat nang ni henre tanang ka daw ke jing sniu plat Surok pade ki trok ru kim da ki kam kyar ban yat nang ni namar ko mangi i menta pe ke ni Surok ka long kum ni te rangkat ka lut ke ba khia tengah tharai kim da shlan than hiru ban yat nang ni kan dei ke jing sisa kata la dep ke ni Surok hang ni kan lait ke jing thang kali nama ke babun ki ban let na sora ban yu ken ya nang ni kan te ka kamut kim dan kam shu ban ya deng ba ka Shillong te kan dei ka wei ka ba ajing mentoi kamtam hasil ya ki hapo Shillong ro ban lait na ka jing thang kali kum bangilong menta deng li Shillong ni hap sikenta dona ngin sa hap sakut ka blok te dei la da pendep lo ni Surok kamut kiba kuali sora kila bawan na tenas ba Malaysia gauti bawan ki bawan na tikil yang mairang ya kila ya benang ni kan kamu kelap kham penduna ka jing bun kali hapo Shillong la kumnu ka sarkar ke ban perkhat bahai ke ni ke benta bahkan pej lam ya ka jinglong jingman jong ni ke Surok bat bahkan da perkhat seniru bahkan le ai no ha be dei bahkan ni ke Surok ban thau ki lat ki lenti krang ba upat ba jong ni shane un yo ya ke jingsuk ha ka let kawan krang ba ka roi ka par kan don shane namar kumbang itep ba la ka Surok kambiang te ka roi ka paru ka hiar ba hang ni po ka jila ka jongi te ka jingker pa naglang jongi hi kalong ba ka sarkar ka dei ban pej lam ya ka jing e jongi om tang ban shu pej kiwe ki jaka ho ni tep ba kam dei ka basuk ba ong bangin chupan Surok yo no menta hi kam dei ka basuk ka ta hnrei nga tip scam ban nginget ba lada ka sarkar ka le shitom ba ka don ka mon ka bas scam ban pensuk i paj ba ban pen mentoi paj ba kala ban le ya kata Ka sarkar jala habayo i ya ke jingkong san jong kani ke Surok kala terwa ban chna Thymmai no ya ka bat penlong ru kum ke western bypass kani ke jing terwa jong ke sarkar kala urlong ha ke sing palai da ke jing lai bu Mawnongrim ban chna Thymmai ya kani ke Surok ha ke jing lut jing sep ke ban kon reu phosau point khat ar klur tingka ya kani ke Surok nchna Thymmai hapo ke Meghalaya Integrated Transport Project bala baiting ka de ke World Bank bala bu por ban pendap ya ka hapo ka snem arajar arpolai usembut menteri rangba ke jala uba prestun tensong ula bu Mawnongrim ya kani ke project ha ke jingadon ringkan ulam phang king dorbar thuan ke jala uba met ba lengdo bat kiwe
kap ndei kom ta ndei ngi e khong reng tang malong ile tang ka annual repair ti platip ka annual repair mut kan japot hol ka bat ngiele le se lai kilometer 100 kilometer ti kata kanum solve yo problem markate ke srok de ke aslem number 2 pedero ko mo pi ka estimate ke barit naga daw belengi propose kenang hapo ke wol bang kalong bangi kwa ba kani ke srok namar bangin le bat ke widening lu ka ban long ka intermediate lane kani kan de atat ke intermediate lane ha ka ba aning la le ba namar kani ka de ke project ke ba he ka poi ko ba prap ho klur tam kani ka work order le ka sanction ka bangin sa issue de kani kan yarap sibune na ka bata ka thai ni pro koi de maria dep bu Mawnongrim de ka kam ngin sa stang no bat ba nga kermen skem ba hakini ki binai ki banwan ki kontraktor ki bangin sa ai ko koda kin la ban sedang no ka kam rut ban nga kermen skem ba kan long ka jing suk ki jing sai ni ki tu ki thai ni irian no Mawmaram ki tu ki nong thliu ter hadu ang te apo lat Umsaw